Shillong Lajong FC ka klub baningkong banyo mi khamat ya ka Jylla ha ka limpung duran kom kala khore ka jingjap ha ka jingïalehkai hala yeng da ka bapelem no ya ka klub sipai ka bana Nepal ka Tribhuvan Army FC da shigo la not ka jingkun ha pedeng kini ki artili ki kunhun la pelong ha JN Stadium Polo Shillong ha ka te ka jingkun ka Shillong Lajong kala yo ban tap ya ka shigol lemba u wadajet ringklem ha ka minute ka ba henrio ka jingya kun ka long ka ba shongshet da ka risa bat kan hoi ki paidbah nong kershan ki belawan man Sakhi ya ka ni ka jingïalehkai duran kap ka ba ningkong ha ka Jylla Meghalaya kala yo ban pelong ha ka ni ka sngi ka ba dei ru ka sngi stang jong ka jingïalehkai na ka group F ya ka ba on pelong ha nong ba Shillong lawan ban Sakhi ru menteri rang ba ka Jylla ukon rat ke sangma menteri katnat sport uba shakliar wajri usembot menteri rang ba uba preston tensong ki he ka Indian Army bat ki we ka Shillong Lajong FC kan pen kre ban yakun ya ka Hyderabad FC ka club ilehkai ISL ka ban salong ha ka spoterek menta ubnai ha ka por sau baje janmet ka Duran Cup ka dei ka limpung ilehkai kynjatbol ka bala rim tam hapo doba Asia bat menta usnam ka dei ka sien pelong ka ba shispa lai pulai nadu bala stang ha usnam khat praspa prapupra ha Shimla Himachal Pradesh.